Paralok Nongpoh, phi jynjar um ha ïing, ha dukan, ne ha jaka trei jong phi, phone sha Garo Water Supply. Ngin pynpoi ka um kaba khuid, kaba bang bad kaba shngiam. Phone ha u number 8787400673. Phone se phi, pynpoi ba i. Ha jing phi ma, dukan phi ma, jaka trei phi ma, pynpoi beit i se. Na ka jingkheiñ duh jong ka Kong Binda Syiem ban aiti ïa la ka jingim na ka bynta ban dawa na ka sorkar ïa ki kam pynroi ha ka thaiñ, kata da kaba shong shah thngan ha khmat ka Additional Secretariat ha nongbah Shillong, ban dawa shna ïa ka surok Nongpoh Umden Sonapur lane ka NUS Road, kaba la long ka surok kaba la jot la thai bad kaba la pynjynjar sat ïa ki paidbah katei ka thaiñ. Bad ruh ba kane ka longkmie kam shym la buh por lane buh sngi, hynrei ka ap beit haduh ba ki bor sorkar ki la ai ïa ka jingpynthikna ba yn ai lane yn pynthikna noh ïa ka jingshna ïa katei ka surok. Da ka jingsngewburom ïa la ka para longkmie, ki nongïalam jong ka seng MPSO Women's Wing, Ri Bhoi District, ha ka 18 tarik Nohprah 2024, ki la pynlong ïa ka jingïalang pynkup burom ïa ka Kong Binda Syiem, ka longkmie kaba shlur bad kaba nud ban ïeng marwei pyrshah ïa ka sorkar, ym ka ban pyrshah sorkar, hynrei ban dawa ïa ki kam pynroi ha ka thaiñ jong ka, kaba ka surok ïaid kali ha kane ka thaiñ ka la shah ïeh khlem don ki jingmaramot ban pynbha. Nalor ki nongïalam jong ka seng Meghalaya People's Social Organization, ha kane ka sngi la wan ban sakhi lang ïa kane ka jingpynkup burom da u Bah Kyrmenlang Ïuriah, uba dei u Chief Editor jong ka lad pathai khubor u Shillong Mail, kum u kongsan ha ka jingïadon lang jong kiwei kiwei ki nongshah khot sngewbha, kiba kynthup ïa u Bah PS Lyngdoh, ki nongïalam ka RBDSA bad ki bahaïing hasem ka Kong Bindas bad kiwei kiwei. Nalor kiwei kiwei ki jingai sngewbha ïa ka Kong Binda Syiem, ha kane ka jingïalang, ki nongïalam jong ka seng MPSO Women's Wing Ri Bhoi District ki la leh burom ïa ka Kong Bindas da kaba ki pynkup da ki jaiñ ryndia Khasi Nylla bad pyndeng da ka jingdeng kti ryngkat u paila. Kum ban shu kdew ba na ka liang ki bor sorkar lyngba u Bah Prestone Tynsong, uba dei u Symbud Myntri Rangbah ka jylla uba peit ïa ka tnat PWD, ha ka jingdon lang u MLA ka thaiñ u Bah Mayralborn Syiem, ha ka 10 tarik Nohprah 2024, ki la leit ban buh ïa u mawnongrim ban pynthikna ban shna noh shen ïa kane ka surok. Phi donkam projector ban pyni film, ne phi donkam projector na ka bynta ki awareness program jong phi, phone sha ngi, ngi ai wai sha phi. 8731961273.